Kane ka dei ka jingïathuhkhana kaba la thoh da u Charles Tazewell ha ka snem 1947. Ha kaba nyngkong la pynsngew ïa kane ka jingïathuhkhana sha ka pyrthei lyngba ki radio, bad la ong ba ka la long ruh ka jingïathuhkhana Christmas kaba ki briew ki sngewtynnat eh ha kito ki por. Kumta kham hadien pat ka Disney ka la thaw dur ïa kane ka jingïathuhkhana bad ka la pyni nyngkong ïa kane ka phlim ha ka Christmas jong ka snem 1978. Bad ka la ai kyrteng ïa kane ka phlim The Small One. Te paralok, nga ngeit ba phi ruh phin sngewtynnat ïa kane ka jingïathuhkhana lyngkot kaba na ka phlim The Small One. Sha jngai na ka nongbah halor jong uwei u lum la don iwei i ïing barit. Bad hapoh itai i ïing la don ruh i sem iba don lai tylli ki kada kiba heh bad kiba khlaiñ. Bad hajan jong ki pat la thiah uwei u kada tymmen uba rit bad uba tlot bor. La ong ba uta u kada barit u kyrteng Small One, u dei ruh uba tlot bor bad uba duna ha baroh ki liang ban ïanujor bad kita kiwei pat. Hynrei ha kata ka por la wan poi u Christopher, uba dei ruh u khun jong u kynrad jong kita ki kada. Bad hangta u Christopher u la kyrsiew ïa u Small One bad u ong ïa u ba u dei ban khie noh na kaba thiah, namar lada u kpa jong u un ïohi ïa u ba u dang thiah, un ym sngewtynnat satia. Bad kumta u Small One ruh u la khie joit na ba thiah. La ong ba u Small One bad u Christopher ki ïaieit bad ïadei paralok bha iwei ïa iwei. Bad man la ka sngi ki ju pynlut por ban ïalehkai. Hynrei mynta ba u kpa jong u Christopher u la khot noh ïa ki ba ki dei ban leit treikam noh. Kumta u Christopher u la ïalam noh ïa u Small One bad ïa baroh kita ki kada kiba don hangta ban leit kit dieng na uwei u lum. Bad mynta ba la teh ïa ki dieng ha ka met jong kita ki kada, u Christopher u la pynteh da ki dieng kiba rit barit ha ka met jong u Small One. Hynrei wat la katta ruh u Small One u shem ba kita ki dieng ki dang khia bha ha ka met jong u, namar u dei u kada uba tlot bor. Bad haba la dei ban kiew ïa uwei u lum, u Small One u la tyllun biang shadien bad baroh kita ki dieng kiba la teh ha ka met jong u ki la pra lut. Kumta u Christopher u la wan ban ïarap ïa u, ha kaba u la kyndup ïa kita ki dieng ha ka kti jong u, u la kiew ïa uta u lum. Hynrei haba u kpa jong u u la ïohi ïa kata, u la ong ïa u ba katkum ka jingshem jong u, u ïohi ba u Small One ha ka jaka ban pynsuk ïa ki kam jong u, u la nang pynban khia pynban ïa u. Hynrei u Christopher pat u la pynkyrda dohïap na ka bynta jong u, ha kaba u ong, em, u Small One u la ïarap bha ïa u ha kiba bun ki kam. Bad janmiet haba ki la poi ha ïing, u kpa jong u u la ong biang ïa u ba katkum ka jingïohi jong u, u ïohi ba u Small One u khlaiñ bha ban bam jingbam. Bad u Christopher ruh u la ong ïa u kpa, hooid, u Small One u thngan kloi, u khlaiñ ruh ban bam. Kumta u kpa u la ong ïa u ba u ïohi ba u Small One u bam hati bad u kit kulai, ha kaba um lah satia ban pynmih tang na ka bynta ka jingbam jong u ruh. U khun pat u la ong ïa u ba em, kam long kumta. Hynrei ka shu long ba mynta ka sngi u Small One u la thait palat. Hynrei ha ka sngi ba bud un sa trei kham bha. Hangta u kpa u la ong ïa u ba mynta ka la dei ka por ïa ki ba kin leit die noh ïa u Small One, namar u la tymmen palat bad um don bor shuh ban trei. Ba u Christopher u la ïohsngew ïa kata, u la dap da ka jingsngewsih. Kumta u la kdup ïa u Small One bad u la kyrpad ïa u kpa jong u ba um dei ban die noh ïa u. Hynrei u kpa jong u pat u la pynsngewthuh ha u ba u Small One mynta u la tymmen palat bad um lah shuh ban trei ha nongkyndong, kaba long ka jaka kaba dap da ki riat ki ram. Kumta u ong ïa u ba un leit ban die noh ïa u sha sor, khnang ba u Small One un lait na ki kam kiba khia bad un im ka jingim kaba suk kaba saiñ. Bad da kaba ngin leh kumta ngin sa ïoh ruh ïa kawei ka sipai rupa. Bad mynta ba u Christopher um don lad shuh da kumwei pat, u la ong ïa u kpa jong u ba un shah ïa u ban leit hi da lade sha sor ban leit tyrwa die ïa u. Bad u kpa ruh da ka jingbym banse u la shah ïa u ban leh kumta. Bad haba u kpa u la leit noh nangta, u Christopher u la ong ïa u Small One ba naduh lashai ka sngi un ym donkam shuh ban nang trei shitom, namar un sa leit noh sha sor. Hynrei um dei ban sheptieng, namar un pynthikna ba un die ïa u ha u briew babha bad ban sumar sukher ïa u. Kumta ha ka sngi kaba bud, baroh arngut ki la ïaid ha ka lynti ban leit sha sor. Bad haba ki la poi ha khyrdop jong ka ïing syiem, ki la mut ban rung hangta. Hynrei u guard uba ïeng hangta u la khang lynti ïa ki, u la kylli shano ba ki thmu ban leit. Christopher pat u la ïathuh ha u ba u thmu ban leit die noh ïa u kada jong u. Haba u guard u la ïohi ïa u Small One, u la rkhie beiñ ïa u bad u ong ba kum une u kada yn ym don mano mano ruh ba treh ban thied ïa u. Kumta u la ong ïa u, khie leit die noh ha katai ka dukan. Bad haba u Christopher bad u Small One ki la rung hangta, ki la ïohi ïa uwei u briew ba dang shut pynnep ïa ka tari. Kumta u la ong ïa u ba u kwah ban die noh ïa u kada jong u. Bad uta u briew u la ong ïa u ba u kloi ban thied noh ïa u ha ka dor kaba shi sbai rupa. Kumta u Christopher u la ong ïa u ba u kloi ban die noh ha u, hynrei u dei ban kular ba un ri bad sumar bha ïa u. Hangta uta u briew u la ong ïa u Christopher ba u dei u nongpuit snieh, bad u im sngi da kaba die ïa ki snieh jong ki mrad na ka bynta ban shna jingshna ïa ki. Ba baroh arngut ki la ïohsngew ïa kata, ki la kem ka tieng, ki la phet ïap nangta da ka jingsheptieng. Bad hadien nangta ki la rung sha ïew sha hat na ka bynta ban leit tyrwa die ïa u. Hynrei ym don satia mano mano ruh ba kloi ban thied ïa u. Kumta ha kaba khatduh haba ki la poi hajan kawei ka jaka die kulai, haba u Christopher u la ïohi ïa kata, u la kyntiew ïa u kada jong u halor ka rynsan na ka bynta ban tyrwa die ïa u. Haba u trai dukan u la ïohi ïa u, u la ong ba kane ka dei ka jaka die kulai. Ba hangne ngim ju die ïa u kada ba tymmen, ba tlot, ba barit khoh. Ki briew kiba don hangta ki la ïohsngew ïa kata, ki la ïarkhie ïap ler ïap ang. Ba hangta u Christopher u la kiew ka jingbitar bad u la ong ïa ki ba une u dei u kada uba stad bad uba kordor. Lada u kwah u lah ruh ban kit ïa u syiem ha ka met jong u. Haba u trai dukan u la ïohsngew ïa kata, u la tan ïa uta u kada na u tdong jong u bad u ong ïa ki briew, shim ïa thied une u kada 1000 sipai rupa. Ba haba ki briew ki la ïohsngew ïa kata ki nang ïarkhie beiñ shuh shuh. Ba hangta u briew u la kiew ban shong jubor halor ka met jong uta u kada. Katba u Smallwan pat um lah shuh ban kyrda. Kumta u la kynting ïa uta u briew bad u la kynjat ïa u bad baroh arngut ki la ïaphet bak na kata ka jaka. Kumta haba ka miet ka la lap bad ka ïew ka la kynjah, baroh arngut ki la shu ïashong ha kyndong hapdeng ka jingsngewsih. Namar u Christopher um kwah satia ban ïalam biang ïa u Smallwan sha ïing. Namar u kpa jong u la dep ban mana lypa ïa u, u dei ban die noh ïa u ha kata ka sngi lada long kumno kumno ruh. Kumta katba baroh arngut ki dang ïashong hangta hapdeng ka jingsngewsih, uwei u briew u la wan poi hangta. U la kylli na u Christopher ba hato u dei u kynrad jong une u kada. Bad u Christopher u la jubab, hooid. Uta u briew u la ong ïa u ba u donkam ïa u kada ban kit ïa ka lok jong u sha Bethlehem. Hato u kloi ban die noh ïa u tang 100 rupa. Bad u ong ruh ba u sngewthuh ba kata ka dang rit palat. Hynrei u Christopher pat u la ong ïa u, em, kata ka dor ka la biang palat, shim thied noh ïa u kada jong nga. Hynrei u dei ban kular ba u dei ban ri bad sumar bha ïa u. Uta u briew u la ong ïa u ba um dei ban khuslai, namar un sa ïalam noh ïa u Smallwan sha ka ïing jong u, un sa ri bad un sa sumar bha ïa u da lade. Ba u Christopher u la ïohsngew ïa kata, u la dap da ka jingkmen. U Smallwan ruh u la shngaiñ ka mynsiem, namar mynta u tip u la don ha ka kti jong u kynrad babha. Kumta shuwa ban leit noh nangta, Smallwan u la khublei khatduh ïa u Christopher da ka khmat kaba phuh samrkhie. U la leit noh da ka jingkmen bad la u kynrad ba thymmai jong u. Haba u Smallwan u la leit noh nangta, Christopher u la suk ka mynsiem ba u Smallwan mynta u la ïoh ïa ka ïing kaba thymmai. Kumta katto katne por u la bud dien ïa u. Bad na jngai u la ïohi shisha ba u Smallwan mynta u la kit ïa ka briew ha ka met jong u. Bad mano ban poi pyrkhat ba u Smallwan mynta u la kit shisha ha ka met jong u ïa u syiem jong ki syiem. Namar tang hadien katto katne por nangta, u khlur ka Bethlehem u la ïeng ban tyngshaiñ bad la kha ïa u Jisu Khrist. Namar uto u briew ba la thied noh ïa u Smallwan u dei u Joseph, katba ka briew kaba shong ha ka met jong u pat ka dei ka Mary, kaba la kha ïa u Khun Blei ba phylla nongsynla bad u Syiem ka jingsuk. Namar kata kane ka jingïathuhkhana ka don ïa ka pharshi kaba jylliew ha lyndet jong ka, ba ka sngi Christmas ka dei ka sngi kaba U Blei u la wan hi da lade ban pyllait im ïa u briew na ka pop. Bad U Blei u la jied ïa ki barit bad ki batlot tam na ka pyrthei na ka bynta ban pyndon burom ïa u Khun bakhraw bor jong u. Namar kata ka sngi Christmas ka dei ka sngi jong ka jingïeit, bad ka dei ruh ka sngi kaba U Blei u la wan hi da lade na ka bynta ban kyntiew ïa ki jingthaw ki baduk, ki barit bad ki batlot bor. Khublei shibun.